Paralok baroh, kumno phi ïalong? Ta mynta sngi ngin shet da une u muli, une u muli ka paratha. Da phi shet paratha da une u muli u shngiam bha, u ïatei ruh ïa ka met jong ngi. Ta une u muli nga la dep khrud, te nga sa ber sa ka mluh, sa khleh bha. Nga la dep khleh mynta sa buh shipang. Nga la dep mynta sa khem noh ne ka um. Kumne baroh khoit. Nangta da la dep mynta nga sa ai sa u piat. Nga ai lang bad une u sying ba nga la khrud. Da phi kwah ai, da phim kwah wat ai. Nga ai lang bad u samken barit. Une u sla, u dei u sla muli uto ba lum. Nga ot barit barit kumne, ai lang bad uto u bang bha da ai lang. Nga sa ai sa ka mluh. Sa khleh bha, milai bha. La dep mynta, la shim une u ata ba nga la dep khem lypa. Te nga shu leh kumne, ngan batai ar rukom. Kawei nga shu thep doh kumne. La sop kumba sop momo tu, sa khem tu, da dep khem nangta sa tylliat. Por ba phi tylliat phi dei ban tylliat suki suki. Ym dei ban khem eh, da phi khem eh un sa pait noh tu u ata, u muli pat un sa mih noh shabar baroh khoit. Dei ban leh suki suki. Da phim nang ban leh kumne, ngan sa batai sa da kawei ka rukom. Peit da la ih. Napoh sa tah ka ghee nalor tu. Ym ju dei ban tah ban ka ghee na shapoh, da phi tah ka ghee na shapoh, une u paratha un sa eh. Uno uno ruh paratha ym ju dei ban theh ka ghee na shapoh, te ban theh te tah beit nangne nalor kumne. Itu la ih. Ngan batai sa kane kawei ka rukom. Nga la dep tylliat u ata pyllun kumto, nga sa ai ïa une u stuffing nalor. Tap bha ba kan ïoh bha baroh khoit. Da la dep nangto sa tap da kawei pat ka ata nalor. Sa khem bha ba kan seal bha, ba kan ym lait na sharud. La dep nangta sa ai suka ata khyndiat. Ai u ata ba tyrkhong tu sa tylliat biang da utu u dieng. Suki suki por ba tylliat dei ban leh antad bha ba kan ym mih shabar. Peit tang tu sa kynther bha da ka don ka ata ne uei uei dei ban pynkhuid da ka jaiñ ba khuid ne da ka tissue. Namar por ba ngi ïa ai phniang em kan sa long ïong. Dei ban pynkhuid beit ïa utu ata ba tyrkhong. Peit ne la ih baroh arliang. Sa ai ghee. Da dep nangta shiliang sa ai sa shane shalor, shapoh shiliang. Phi lah ban ai da kaei kaei ka umphniang ba phi pyndonkam. Tang ban ai da ka umphniang bam. Peit ne la ih. Peit ka la ih bang duh. Nga te nga shu bam lang bad ka makhan ne bad ka ghee ka bang bha. Da bam teng teng kumne te ym ju lei lei de. Ba man ka sngi te ym long de. Peit nga la shet sa une uwei ruh. Nga ih bang duh. U bang bha da bam bad une u makhan. Bad ka dhai ruh u bang bha. Phi lah ban dih lang bad ka sha ruh. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video jong nga.